Halo perlo ngai keblai fi we bero sai sen pat ha kenika blog channel ka jonga ka bom tak singi te mentang ada ni apo marngar lek pi i ngasang ne marwe mo te perlok hagi por ki banga ngadang let school nga sayas ngau bhai ya kenika we ka content ka bakino hikai ki ong draw your circle habaki ong habafi draw your circle. Draw it anti-clockwise but clockwise. Kiong clockwise but anti-clockwise. Ngamla ban sung thu clockwise kamot nga sung thu bau de belong kumbayat ka baji mo. But hadin pat kiong anti-clockwise. Anti-clockwise kamot yat da sedin mo. Tangong kumno mo ka baji kala ban yat sedin. Ngamla ban sau thu bat ngamla ban tep bat ngamla ban pai phang ya kata ka kenten nong ya ka ba phi lao ne phi pandai mo haba phi lao sejong ni ka anti clockwise but haba pandai yang clockwise mo adu bunda scam de ngalayo i leng bai we nei perlok ibaya trailang mo ngayo i ya kata sisya but ya kata ka video ngan sapni ya phi bat phila ban pe hi dala ka jom kamat mo dei banga nga yo ban ring ya kane andai dai we pat iperlok ki yo ban ring ya kane ka video ka ba kane ka baje da sisya ka ya anti clockwise tengam tip ha kano kurkum ki kenya ka por lani yo lese don na preng jong phi ki subscriber ki jonga lani ki bom dei ru mo ki batip balai bakane ka baje kaya dakhong pong bat kumnu an kenya ka por ka jongka nga ngamla ban sotho mo te sobha sa yithu bat sa comment hapo ka comment jongka video mo sa yithu bat sa batai ma phi perlok nga ngamla ban sotho lane don yo lese don na pedeng jong phi ki batip mo balai bakane ka baje kaya dakhong pong yo lese don ki daw yo lesi ka machine la bakla ban pendat ya ka machine ne kamno ne kataru ngam la ban tip mo te kane ka baje ka ba pio i kane mo kane ka baje mo kaya dak hong pong te haba kaya dak hong pong en ken por kamno ngam la ban so so perlok te kane ka video ngapan i fi ka ba tang khandiat e la sen dai perlok ki jonga te sowa saya pej ma phi ba saya bishar ma phi hakano kurkom kane ngi pendon kam ya ka ngam la ban tip mo no kumnon ken por ya kane ka baje ngam tip te perlok sa dang ya thu ma phi comment ma phi sepo mo kanang banga ngala ban tip kum tai te perlok kane ka baje kalong ka bada flash sya mo te la dadan preng jong phi badang poi ki badang la dadan preng jong phi ki batip syapang kane ka baje balai galong kumne bat ka egar kom bat kumno an ken por ya kane subhasa comment mo subhasa comment bat saya thu te ngate ngala dum ka buit ka start ngam so thu bat kumno an ken por bat kumno an le ngam la ban tip te perlok tangkat ne hi kane ka video ka ba khandiat ka badai syapang kane ka baje ka ba phlah mo kembang ong epi hagi por ki banga ngadang school ki no hikai mo ki ong clockwise and anti clockwise te habo ong anti clockwise te ngam jula ban mundur mo ba kata ka baje ka ya dak kompong te gede gane gan kata ka baki ki ong mo te perlok ada don pereng jong pi dong poi thamai ka ne channel ki jonga sobha subscribe share but like haduk ni ya kenduk biang hak wei pat ka video te haduk ta ka por parlok. Okay, bye bye.